kajing im jongi kasuk kamen bah dap tang ki jing so ha sudah dan wa yin dan wa su so yin tai tang manga ba ma so ya ta pila panar tini nga hindi kajing iki jongai pi kanam kala berkonom dan ke iki ru kabala penyaklan ya pi na kajing iki jongai Roy try bangadap da MYNSIEM ke jingkmen ke MYNSIEM jisungo yu blay bada ke MYNSIEM ke jisu it yu piru iwe piwe baro banga aingu yu blay ba fila julong ki Nongkhryiem jogane ke jiskri na do basdang hadu mentah basa sien pat hagane ke por ke tang kerpat ifi apin sngo ba banwan hapo sosotam auditorium banwan pej pat yang ke film yang ke bangi lapen kret ke gospel film ke bangi ai kerteng karam Tading tawan man isno ktilang wan man kershan ingin ngejing shikri in peni ingin film dro pra kandai po kat witrik jong new benai Julai arajar arpo rio dan sautli ki show ba kata kadai ndo khatway kadon ka ba arbaje kadon ka san baje kadon ka ba nyaushpua janmien ta ka shong kum ka jinglat ka jongpi ndo pra trik hado khatway trik pra kandai po khatway Fila ban book lupa lagi tiket ke jongfi ne fila ban thiet lupa lagi tiket ke jongfi fila ban yo ke tiket nang kong na Potternet hi nang ni na open Nongthymmai Nongkhryiem ka ba ar ka long fila ban yo na ka Hearts driving school nang thina po jayao mau benda fila ban yo ru ke tiket na po kel zone nang ni na po madan MYNSIEM but kum ju ru na NK Enterprise madan MYNSIEM But sakaway de fila banyo ika tiket na po na Incheck Beauty Salon Maulai Putmuri Lumlin Road. Nget fila I gini jing tha ngani ka pot. But fila ban thiet lupai ki tiket ki jong fi. But nget tran ker ku ye pi khat sngo bai fi ngi khat fi se sien. Ba fin wan mani sim alang ha ngani ka film. Pentip lang iki parlok parajor jong pi. Ni fila an pen thiet tiket ru iki parlok ki jong pi. Let's say kim trek ban wan jing jeseng. Let's say one page film te yo baki wan. But nganget akan ka film utran kita open kendo bang nganget utran Nongthymmai ya ka jing im ka jongki. Vila ban khot iki perlok ka jongfi invite iki perlok ka jongfi hit tiket ru na ka banta jongki. Bagi nyawan lang man page man saki lang ya ka film. Boleh nak ku ipi nganget ngin sai kendo ipi aga pra kendai spokat wait terek jong ni na Julai arajar an ponriu. Nam ta ka buram jong boleh. Amen ku bless ibu. Saya sini ke pon mentang adap dah kejing sukumen ke bakrau ke bang yo pat banyak keren bat pi leng ba kan ke ketien ke jong tribe yang su bai fi saya ke channel jong ka Potternet Gospel Media Ministries pengadon ke ketien ke bang akwa ban ya samlem bat pi ke por ya ke bang akwa ban puli ke por na Ezekiel nong ba khat prad kot ke besau ko ong hakmi ki MYNSIEM baro kilong ki jonga kumba ka MYNSIEM ukpa kumta ka MYNSIEM ukun ru kalong ke jonga ka MYNSIEM KABA LEH POP KATA HI KAN IAP utrau ohang ni ki MYNSIEM baro ki degi jonga kumba kalong ka MYNSIEM ke jong kupa kumtaro kalong ka MYNSIEM ke jong khon but kata ka MYNSIEM KABA LEH POP uong try KATA HI KAN IAP kamu lati kena bi hang ni baki MYNSIEM baro ki degi jong blay but ki ba mi no blay ha ke jing sha ke degi bohong Kabawan no blay kadai ke bahak hanrai namar kapop ka Bible ke thu igata namar kapop ka bainong jong kapop kalong ke jingyap but ka MYNSIEM KABA LEH POP KATA HI KAN IAP kamut ka ktien ke jong blay kala penti kina ada kadai ka MYNSIEM jong kupal lende kadai ka MYNSIEM jong khon ada kadai ka MYNSIEM jong noru kata ka MYNSIEM KABA LEH POP kata ka MYNSIEM KAN IAP bangi kini kisngi baga pop kala nang Roy Berlin ngi isha kaba bha kala khamduna ndre kaba sneo kala nang kharoi ban ngi tip ikani ka way baga babel ka ong kita ki sngi ki bakhat do baga pop kan Roy Berlin bat ngi tip ya kata bhagi sngi ki bakhat do mo kiba ha kin long kindiat today heng tau try ong shibun la khot tang kindiat la jiet te
Tadi hingta kwa abad ong fi ni kasngi ke bamenta kamen siem ka bala pop kata hi kan iap. Wanum snobang ban le pop wanum snobang ban le ya ka no ka balong persya yu blay. Mana kwa abad ong fi ni kasngi ke bamenta tang ki men siem ki ba start. Kita ki men siem ki ba start, kita ki men siem kan ki ba shifting yu blay. Kajing shifting you blay kede kajing start. But kita ki breu ki shifting you blay kede ki start. Today time ki breu ki start ki pet naga pop. Ki breu ki start. Kim tre ban le ka pop le ban ya kersum lang bat ka pop. Ngitip ki ema ka percay ka ba e than. Baladang ya khle lang than bat ka ne ka percay yo breu uba baharu kan pin sneo. Yo breu uba hokru kan pin pop. Today time kwa ban ong fila long ka bala. To ai ba finomia kersom bat ki breu ki ba pop. Nada fitip kadai ka pop pet yap nang ta. Wat je kwa ban ya khle than ba ka balong marway. Ban ya ka ba ya don lang shibun. Rengkat bat kata ka pop. Bat kwa ban ong ifi ni ka sngi ke ba menta. Ki sngi ki ba utrai ukran ki dikini ki sngi ya ka ba ka jingwan ka jau ka lahajan. Badeng ta kwa ban ong ifi hakani ka por ka ba menta. Ba kamen sim ka ba start ka kita kamen sim ka ba shifting you blay. Pagani kamen sim shifting blay em ka kamen sim ka ba utrai wang ba la fi puli proverb ka ong kom ta ba kamen sim em ka ba shifting you blay ka kita kamen sim ka ba start na mar ka ba shifting you blay ka long ka jing sedang jong ka jing start. Tadi tang i ba ka ba ki tu ingi ba ki breu ki ba poi shap nang ki tang ki ba start. San good kita ki tasty ba start de makikin ki ba lapen kre ki ba rong shak hima ka jong blay. Balada ki ba biet ki sngo kumba la biang ki sngo kumba la don la dap sngo kumba long kristan sngo kumba la tip ya tin ke jong blay henry lada dang ya kersum bat ka pop lada dang ya im bat ka pop lada dang ya don ha ka pop balada don ka jing ar sap lada dang don ka ta ka thala thalen kwa ban ong ifi ke ne ka si if yo makanai ka pertai barok away. Oh, lada film dan you try. Lada film dan you try. Ubelay ngong if you try. Utry ulang ke hok. Utry ulang ke jingsisya. Utry ulang ke ubajana. Utry ulang bakut. Balada dan utry ke jim ke jong pi. Kamentoy kata ke jim ke jong pi. Kuan puli kindiat. Naka gospel ke jong Matthews kini kalau nongga bakat rio. Kaong kumni. Kaong naba uno ru baman ban penim yala kamen undu no yaka ba uno bandu no ela kamen sim na kabenta jonga unshem yaka naba ubri un monto iu lada uyo yaka pertai baro ba undu no ela kamen ni ubri un ya plida yala kamen naba kon ubri un wan ha ka buram kupa lembat ki angel jong u anda kum taun I ha way po way kat ba kum ka jingle jong u shisang ong api don ki biyang hang ni ki bano mat eka jiap tanda kilayo iyo kun ubreu ba wan haga buram jong u. Tading tangi i hang ni bu jisu ang kan mento iyo yo breu molada uyo eka pertai barokaway. Uyo eka pertai mday dagalenti ka babet dagalenti ka basneo uyo eka pertai uyo eka spa uyo eka buram uyo eka nam uyo eka bar. Henry lada umdan yo try lada uyo eka baro dagalenti ka bamday kalenti jong pertai. Nagalenti ka ba talk ka ba syukor ka ba lamler nagalenti sisya ka ba penso si you try la daw yo lagi tagi kay baro but la daw umdan you try ka jim ka jong kan mantoy yu kata tadi tagi men sim baro gidi jong oblay ba de oblay balaan penem ba de oblay bala ban penrem ya kata ka men sim tadi hinta ko abang ka men sim ka ba laptop kata kan yap ang ka tin ka jong oblay ti filong kum no ka ne ka sngi ka ba ta fi snow kum no yela di Pia kersum baka pertai, pia syong shit baka pertai, pia kle jaktung baka pertai, ne pi pen kerpang yela di de naga taga pertai, ne pi pen kerpang yela di naga bentau trai. Tadi tanga sngo ni ka por ka bamata ka ba ingi ban le kalong ngin pen kerpang yela di naga bentau trai. Pi sung thu ka ni ka lenti ka ba PPI ka yalam i fish ka pop, ka yalam i fish ka ban susi utrai, ba kiar no ananta. Makwa abang i fish ni ka sngi ka bamata. Oh, kini ka kam ka pa pipi dan le si kita kiwei kimbet te rai kin le ko pi ang pastuan le am ngan i no na kam em na i na ka kam tang ba yeng bet ha ka kam long yeng bet ha ka jing si sha ha ka kam tading ta lada ki pha yu pi ban le no kam si shong bing ham tre tang ka ta ka la biang le si kin wit yu fi le si kin shun yu fi le si kin le kam sni yu fi ngam tep ya ka ta tang ba ka tang ne we ngatep ba ka ta ka jing le ka jong fi ka pen so ba yu try. But si siya haba film. Pero subahayo balay ka promotion kamuan nagibre ka wan no balay.
Tabau Daniel Shadrach Meshach ki penso bha. Baru Abednego ki penso bha yo belai. Ka promotion kawan no belai. De belai bukan tiu iki. De belai bara iki. Ada ni belai ulale ia kata mensua. Unle ia kata ru menta. Hallelujah. Da ulale Shadrach Meshach Abednego badu Daniel. Unle kum taru ia ke im ke jong fi. Tadai ta kwa abno fi ne sngi wana me khle than ba ka perthai. Wana me khle hiru bat ka. Haga bam ka di. Haga jinglong im bat deng ta penyaklat ile pen kerpang ile di. Bat fini Shadrach Meshach Abednego ba Daniel. Kai ka identity ke jong ki kai ka ta ka ba pin thu iki ba ki kim dai ki jong ka takari. Kadai lamba ka bam ka di lengba ka ta ka kom kom le ke jong ki klem tre banyak khle lang bat ka bam ka di jong ka Babylon. Kita pen per ile di kita pen kerpang ile di. Bala pin thu iki ba ki kim dai. Ki biasriem bat ki wei ki per namar bagi de ke jong tanai tadeng ta namar baki ki do not ki klem pen jam ki klem ya compromise ki klem ya pen biang lang ben biang chito bat chito ki ang bai ngim tre ban bam ladang ibam ngin bam tang digi jor tang tau ri bat da kata ka bagi lele gum ta sisa balada ong iki ru ben dem atau blake thau klem dem Badeng tangi I hang ne bo play kan tiu iki. Wala bread ki ka ding sya ka bishar kai ka ba ima ka bi trim. Henry ki klempen dam tat ki klem le pop. Tadeng tau play kan tiu iki. Udah kan tiu iki shajrong ba chalor. Man I badeng tau Daniel ru fin I. Budan bentah do sangut kita ki sim. Nado kupa jong Belshazzar ba utau di Nebuchadnezzar. Baru Belshazzar ki ki sim jong ka hima Babylon. Hadian anta ki wan ki met bagi Persha. Baru tau de Cyrus ba Darius. Saungot kini kisim baru Daniel uljan bentalang hagata ka sensyar ka kadar jong kini kisaus im balai namar ba utrai ukentiu namar ba utrai upenne badeng talada de Babylon ru shem yi kijing shem sobha ada de makana haki met ki persharu utrai shem sobha begini ki briu ki shem sobha ya Daniel bangangai hakani ka sngi ka bamanta utrai Daniel hakani ka khubor ka MYNSIEM ka baleh pop katakan yap tadeng tawat nom baleh pop shoot nom da ka sngi fitip bakane ka ba fifi le kalong ka ba mo ka ba snio fi sngo ka MYNSIEM kalong ka ba snio wano penyap no itu jin tip lem ne wano penyap syu yauta MYNSIEM ba krena po jong fi uba maham ya fi uba ong kani kamlong wat le syu la de ka kam ka ba snio sange no namar ka jingwan ka jong try kala chan ba haba uwan unwan kum unong to managini kisngi I kum no ba knyu jumai lawan Venezuela hakapor bampoi perkhat kensan une chumai ulawan bat ki yeng kila chuklem bat ki breu kila shuyap bagi jingwan jong trai kan longkom ta kensan hagapor bampoi perkhat wan ini dua ini kepor menta trai ni kepor nga aingu ime ko trai marmel aingi kini ke ketien ka bangila ko trai ban yo sngo de ka bashai maka MYNSIEM ka bla pop ka ta ka MYNSIEM kan yap trai ai begini ki kun ki jome da lei ru kun rat ki nom ya pen biang lang ye ka jingem ban ya tuit lang bat ka perthai ne ban ya snok ti lang bat me la da gide ki jong me ken David tang ki jong me ko try ken pen kentang ile ken pen kerpang kum ba Shadrach Meshach Abednego baru Daniel kila pen kentang ile de ban nga nget ko try ni ka por ka manta ka MYNSIEM baro ka de na me ka de ka jong me ko try ba ka de ka MYNSIEM ko try ka ba kodor khmat jong me ablay ba ka ta ka MYNSIEM ko bale apop shisha ko kan rat kan yap nge aingo ban melapa lo jong kon jame Jesus Christ bal melapa ilo jong kon ban pen emingi nagata ka jing yap bat habangi la habangi la pediang io nginam lai pai pat shekaling kor joga jing long marau bat ban riam pat yengi sa sien nang ta adwai tramen ai bor ni kon ki jame kin long ki bla pen slek kin ya da ka bor bat da ka jing pen slek ka jame trai kin ka jing ka ba job na do menta ka jing ka ba ko tat do ka sngi ki jingwan ka jame hagar teng Jesus adwai amen bat amen Trying to kui pia in second do pat la shai ka sngi hagawai pat ka program hagawai pat ka khubor trying to kui fi kubli shibun amen Kajing im joni kasuk ka kamen ba dap tang ki jing song ha sudah dan wa yin dan wa su tu yin tang banga bama asu ya kata Pila penar tetiani nga hindi ka jing iki jong IAP kanam kala
Barkau nomdan ke ikiru kabala penyaklan ya pi dekat sini jonga. Roy try bangadap da MYNSIEM ke jinkmen ke MYNSIEM jisungo yu blay ba da MYNSIEM ke jisu yu piru iwe baro banga aingo yu blay ba fila julong ki Nongkhryiem jogane ke jiskri na do basdang hado mentah basa sien pat hagan ke por ke tanga kerpat ifi apin sngo ba banwan hapo sosotam auditorium banwan pej pat yang ke film yang ke bangi lapen kret ke gospel film ke bangi ai kerteng karam Tading tawan man isno ketilang wan man Kershan yang negeri Shikri in peni yang film dro pra kandai po kat witrik jong new benai Julai arajar arpo Nongkhryiem dan sautli ki show ba kata kadai ndo kat way kadan ka ba arbaje kadan ka ba sanbaje kadan ka ba nyoshpua janmien ta ka shong kum ka jinglat ke jongpi ndo pra trik hado kat witrik pra kandai po kat way Fila ban book lupa ke tiket ke jongfi ne fila ban thiet lupa ke tiket ke jongfi fila ban yo ke tiket ning kong na Potternet hi nang ne na open Nongthymmai Nongkhryiem ka ba ar ka long fila ban yo na ka Hacks driving school nang thina po jayao mau bena fila ban yo ri ke tiket na po kel zone nang ne na po madan MYNSIEM but kum ju ru na NK Enterprise madan MYNSIEM But sakaway de fila banyo ika tiket na po na Incheck Beauty Salon Maulai Putmuri Lumlin Road. Nget fila I kini kijing tha ngani ka pot. But fila ban thiet lupai ki tiket ki jong fi. But nget tran ka khu yi pi khat snow bai fi ngi khat fi se sien. But fin wan mani siman alang ha ngani ka film. Pen tip lang iki parlok parajor jong fi. Ni fila ban pen thiet tiket ru iki parlok ki jong fi. Let's say kim trek ban wan jing jeseng. Let's say one page film yo baki wan. But ngai akan ka film utran kita open kendo bang ngai utran Nongthymmai ya ka jing im ka jong ki. Vila ban khot iki perlok ka jong fi invite iki perlok ka jong fi. Hit tiket ru na ka bentar jong ki. Bagi nyawan lang ban page ban saki lang ya ka film. Boleh nak khui fi ngai ngin sai kendo ipi aga pra kandai spokat witerik jong ni Julai arajar an Nongkhryiem. Am ta ka buram jong boleh. Amen. God bless you.